Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Prangot ki kertong nagi constituency prepare jong Ribhoi district kila thap kerteng hak lai terik urumpang arajar arpulai. Kini ki kertong ki bala thap kerteng hakani kesngi gilong sangot naga National People's Party ki bekan thup yu MLA jong Jirang constituency uba Sostines Sotun kakong Magdalene S Maulong na umsning u sitting MLA jong ka umsning uba Jason Maulong uba Shampang Lingdo na Mauhati bat uba Daman Bat Lamare na Umroy constituency. Kiwigway pat ki kertong kilong uba Primson Makdo uba nyakun na ka HSPDP na umsning uba Don Lang Soklet ukurtong ka PDF na umsning bat uba Adrian L. Khan Milliam ukurtong ka Seng Congress na Jirang constituency. Aging dap junga ban file ka nomination la sos kami ladi kumutaw candidate ban yakun na ka Congress Party apo ka Jirang constituency. Dengaru habang la file menta ka kam ka junga ka basa ka dai monitor baik bangin poy siya ka thong. Aging ya lenti ka junga hagini ki arsenam ki bamenta blayat ka election. Nadap aging sos kam baging sok menru. Para ka juko poru nganget scam hi bah ka Jirang ka Congress kan mon phai sa sisi. Nekrans pang ki agenda junga kumu candidate la sai habang apoy siya ka thong ka e ka bangan le. Kajing tumu ke jonga ning konge kadai nementa ki perlok samla komo phi ngaru ngade u youth president jong ka congress se denga kum u youth ru ngahap hi bantre nementa ki perlok samla ban play kilat kilenti ki baper nementa jong ki tengi sutho bahapo ka Jirang ru ki bon ki industries hag jo ka poru ki bon ki nongrap termenta jong ki ru ngi hap ban persang hi ban perkhat kono ban kentiu kata ka rukam ka jong ki khnang ban yo kamai kaji ki lokal ki bai em bai sa hatu hi dah ka wei ka rukam ru nga perkhat pamenta phi kajing long jong kani ka bordar hapo Jirang bahadu menta kamdon ka songsuk songsngan tagara hakata ka bentaru akwa ban kren ban penklanya ka bordar jong kani ka Jirang konstituensi kanang baki weiru kin sheme ka kum ka nuksa ban penklanya ka bordar hakame ga halia barok ka wehi ka message ka bang akwa ban aish ki pajba ko ki parlok ki ba e jong ka Jirang konstituensi ka jonga agni ka por ka bomenta ngi I kamno ki jing e ilamat hagani ka sansem ka bomenta Beraka juga poru habang Hashem ngelai kendo ya pi baro habang layat haga konsumsi keleng-keleng haga jingyat lenti singking pat biang ka omba mumbi pat biang ka sumar ka sukher ka pule ka puthi ka lat nadong syadong ni gidang bon ki jingduna ni ka Jirang konsumsi sya kadang sadin henry agni ka por ka bamenta ko ki pajba don ringkat bat nga ha ka juga por ya teli bat nga bang ya tray naman ta ka Jirang ban kentew ya ka nomor nga nget scam Bahkan ka Jirang konsumsi ka jongi ngipet kadai ka bordar bakai ka Assam ka Guwahati kiwi jaka ki blakyo bha tabalay ka Jirang ka jongi ru kan sadin hi akarpat nambaro ki baha po ka Jirang konsumsi ba sobha agani ka por pinya vote ya ka Congress wanga ngets kam ka jingkala kanwan hi tangling ba ka Congress party hi ka kentien baningkong ngasungo ban aingu yublay ya ka ba nadu ka klipmat ka baningkong day mau bayalam lenti yang hadu ka klipmat ka bamenta ngai kublay kerpang ru ya ki supporters kinong kershan bar ka jo ka por ki block member nadu ki zone bar ki unit ki beper hoi ka sien jam ka jonga ya ka bangayo pat ban wan mi khmat na po nong po constituency kadi ka jing angnut hadien bangayo I Shikat day ya ka jingya lenti bat ngayo bandrung hamala kisnong hamala kidong nyu I shishay kata ka jingran din ka jing saadin bat kumta nglashim ya ka sien jam ban mi syakmat ban mat ka jing ban yat ru ya kata ka lenti ya ka bakinong snong bro shikata kilayat bat ngadon shisha kata ka jing ngo scam ka bakraw kani ka kenti ka bamenta habang ayo I shisha ba kiriw rang ba nado kilong kmi kilong kpa kikun samla kidon ka jing shania ka scam kamtam habang imi khmat na kani ka party ya ka bangi baro ngitip ka ka national party mo apo kani ka party le sing idon kita kikun hun nong yalam kiriw rang ba nado kiriw perkhat nado I mahe lapang ibran ka benta ka bakraw ya ka bahado kini kisngi iju prat lenti iju yalam bat ju ai buit ai bor ram ta jonggi tingi don ru hangne ka ju ka por ka jing kershan ka barat ba na yeng na sem na do email na do ipa na do kikha ilok ba jesen ru kum ipara bat kinong kershan ki ba khamtam hadu ka klipmat ka bamenta ka jing ai men sim ka jongki hadu menta ka sngi ru ka pelong yanga bangan long kata ka briu ka bayai ne ha ka nong rem ka briu ka baskem hadu ka bakut ju basngi ini kita gi ha ka jing ya linti ka jonga ha kini ki khendiat benai bat kisnem ki baladem abang ayo pat bandrung haman kisnong haman kidong bat ki kentot ki baper habang apet shisha
mensyua ila dia ngampat semua tu ha baki beliau kia tu yang ashpang ka jinglong ka jingman jo constituency te otat onda bangala shimi kani ka sinjam ngayo I shisha kata ka jingran dien ka jing sa dien ngila ban ong baka nong po constituency ka long shisha kum kata ka bathali bar ka basuda la dengi pet kilenti ki singkin ngidang duna shisha dengi phai sharum shaneng te don kishnong kiba ngi hab banyat kejat habangi pet lesi ko umbam ko umdi ru ngidang don ka jing duna ngatharai ka wei na kamat ka ba ngajukran na karensan swi karensan kalong ba ngi juong ba ka surok ka de butlum jong ka ri bat jong ka jaj ben riu jong ka yo ka kot bat jong ka bha ka miat jong kinong shong shnong ngadon ru ka jing angnut na ka benta kinong rep ban yo bat kata ka yo ka hat ka babiang mar ni shisha bi kinong rep hangin kisngi ki bementa Mio I kamdon kata kalat kelenti nam tai jongki ladangi pai bat sekanong po abangi pen ya ka jing dap ka jing shle jong kamad jong kinala mo nakapor sikapor ngi sikut tang hakam video bat haki mobile phone ki jongi tandingim shimi I kanya kata kalat pat kumno banyo ya kata moktien pareng ways and means ki solution kababha na kabenta kinong shong shnong tingi kermen ba lingba lada kipat ba ki ai kata ka jing kershan lada ka sur jong kipat ba kidan shisha ta mensim ban penjab yang kum kata ke MLA ke jongki nang ni nam nongpo constituency ni ang lut de shisha ban yarapat ya ke bebun kiliang banya trailang ru ki dor bar hima ki dor bar shnong banya trailang ru ki senglong kemi bat ki balang ki baper bat ki youth club bat ki sports club jongki kon samla ban ai ru keti ka mon keti ka diang akan ni ka kenti ka bamenta na ka benta ka lawai ka bapernai na ka benta ka lawai banyo i tauso jong ka jingjop Hagabaning kong nakaliang jonga kum u kartong hagani po jongka National People's Party kesin kebalai ke bangai election but akas election usnam arja kapra ila po se katong jong jingjob bangai yo ban ai ke jing sakri ki pajba ki sansnam ngapan pawi ke jing songu u blai taikan rat bala dalari lo sumaringi bal don ringkat bangi hasil lenter kalentia ke jungi Hakini kisan senam kiba mengingil ai ke jingskri dena kaliang jonga kombu kertong jongka National People's Party nak banta kene election jong senam arhajar arpulai hakini arpinyo trik jong ne upnai ngaso ban penpau nak kaliang ke yeng kesem kerpang penpau ke jingkublai yisongu ublai takenrat bulai jingkerku hakabana ke yeng kesem ke jonga na imei kurim ki khon ki ti bhayeng basam baro kilasha enga I like lut yang apa ni ban ai ke jing sikri ke bapatam na gemta ki pajba ha ka jirang konsensi te ngapan paru ya ka jing songu bat ka jing hublai ya paru ki belaya kitkhya ke belai tristom na ka benta jonga ha kinika por kelentia ke jonga ha kinika sansnem ngidon ki nongilam na do MDC ngidon ki nongilam ki bakhmat jongka party idon kinong kitkam baro na kilang kilong kami kisamla baro kibalai ke kedang tigamon balai mensim na kopor support menyo bani trailang na kebenta kumno bengin kentio ke konsensi teh kini kisan senem kalong ke ek ke bapla ka ba ngasoban penpau ke jing songo i play terangana sasisen pat ba ke konsensi ke jungi hakipor ki ba mensua hakaba ngi ba ke jing sadien ke babun ba shwa bang chimti kum MLA but mentah hakanika term kebangapat kumunong mikmat but bangan let seksual bangan let election ilayo sibun ba ki kampun roy nakaliang ka sorkar ka balam khmat ka National People's Party hakba ki babun ba ki projects dangi pai usurok ubab baro kitip usurok na umrit banpoi seduk sya lingba banpoi sini sya nongpo kabankut hati ha umdu but kumju hakbede bat ki week surok lingba ke kendai mer ban poisa pengker a ini kita kilenti ke ba hakmatam bat ki intermediate lane ke ba na mairang ke bakut sha yomoro kini kita ki surok ke ba tongkam tam na kenta ki ba jong ke jirang konsensi te kalong ke ke ba ngahaban pelpau gijing songu ke sarkar ba kini ki lat jirap development ke ba hakmatam ke ba ki ba ki angnut ngilala ban penurlong ngatrai habangi haiden hakini ki snam ki blayat upat ba ulasanya hanga arjar khatpra ilaya persam bantrai khambha namta kanika konsensi ta dong kathan hi ilayo khambanpet khambnya namar kumbanga hakti por bangayat haki khatbreu ki khatnyo shaman thabur ki khatpra ngai ba konsensi ka long kumno
bat babina sakhi kala compare bat la don kata ka jingkala haki binta ki baper tengai iba haka jingtre jonga haki niki Islam ki blaya ngatre umde tang ba jusen ga perthai bro kowai ne khamtam ki MLA jonga ni ka jilang yo mantre kuma tang lai Islam Aslam kinti tengah try baru khat ni dan ingat akram covid tengah kan ni ka lai Islam ngatrai lai persang mele khamtami kita ka linti ki singkin ki surak ki ba de ki pau snem mo ba ki ba ki lang not te ka lai lang kan ni ka sarkar wai lam khmat dak NPP ni sala ben pedulong ki kita ki kam development ki ba pher bar nganget ru ba kata ka jing tre jonga kini lai Islam kam kut tang hakini mentang kenti bang ayat syarum seneng ayat kisnong akendu ki rong ba ki ba pher kinang don kata ka jing syania namar ngilap ni da kakam ka keren kamjang ngajuang kata tinggal ngai bang nang beteng namar kinang buan ki kam nau pi kuma keren ki wiki nong mi khwat mene ki wiki candidate ki ong ba ka jing duna ka babon haman kisno amar ka di konstitusi ba sya isra hadu kata naduk por ka bamenswa tinggal ngai baki ba kinang ai kata ka jing kersan bang ngai kamru kinang sendran hakanika kenti ko menta baik ngin yo ban pendap ngin yo ban penurlah kabaningkong hakmat kabujuk ngong hinaduk meneh long ba kasurok butlom jong kayo kokot butlom mo jong ki bentai ki ba pher tengah nget ba ne pai khmat naduk ka surak terdem kulai ngan ong swan ngong epi hadin arbusan lai pusam kadin naduk jong pot jong makek mo kadin arbusan sem ki sayo ba mentak to surak lai tre stang men sang katuk ni tayo ladap ka to surak kajing suk kadi jong ki pai ba kajing angnut jong ki pai ba kala urlong kum ne tengah nget ba umdi takan ni ka surak ki wei ki surak ki ba na kan ni ka bailam dak NPP ki ba unduna ki lupo klor ki surak kadi mentak jong ki pai ba kajing angnut jonga kalong hi ban kantiu kani ka dong khathai gi amar hadin ba kajala ko jingi kala dap san phau tuli kisnam harai ka ba isnai kalong ba kama hoti ka jingi kadang dai ka ba sadien tam kat adu kini singi gidang yo kata kertang mau hati ba sadien tam bat khamtam me don katu kat niru ke bala I certificate ba kama hoti constituency ka bedai ka ban nangkong ha ka jing sabi tengamla ban kubur ya kata tang ba hoi ka jing sadien ka don handa habang laya da syangkeleng sodong kani ka mau hoti constituency ka jingi ni isyai ka tang jing sadien hakiliang mero bat ka jing sim jongai kani senjam ban yele kani collection kalong hina banta ban ai ka jing sikri ka bahok ka jing sikri ba saurit bar ka jing sikri ba jensur men sim nak banta kipai ba nong snong jong ka mau hoti constituency ka jingi bat nak banta kari ba ka jai ban riu hi bro ka wai ka ba makwa sa sisir mengan mi yang syakani kalumpung menya le election hanus nam arja arpulai kawe kamat kolong ba makwa hi ba roi kapar ka di bendon hapo ni ka dong ka thangi jongi ha jingi pek hak po musni ko si jongi ni san snem ki blale ni hamtan namta ka roi kapar ni kam idon kamdon ka roi kapar po musni ko si walang election kundong walang pek juga kam sasoro pi ka development kamdon haga dika musni ko si jungi hi ban ong kata ngimla marbale haba sisin hi bau brio ukwa menyele hi udon hi ya ta kam sim kathong ban yakun ban poisa ta kathong sikajing job bat kasong pat hau pai ba lara umon ne umon kasong hagajing start jong pai ba kata li belong very important but kalong very interested nam ta jonga bang yo ban fi ma fi ta sni fi yo ban sim ya ni ka interview nam ta jonga ngau ya fi ba ki brio kat ba bangalai ki ong ba kani election ke bangile iba don la piliang neki master A master B master C hene itu ipi dak basai sepi hamtam sagi paiba jong ka thong dong ri bhoi chungi hamtam e nam ta kom sni ko sib e ki chungi ba nga yeng na ka jong ka nong rim ba nga yeng hi na ka jong ka jingkwa ka jonga ka minsim jonga na ka minsim senrang jonga akwa ben yeng ye kani om ba peniang manor ba pha manor hende ngapun pau ngapha sepi sagi pai ba jong ka umsing konsi ba kari boy bai jongi ba badon umde ba penyang nakiwe ngayeng hi dala de bat da ka mesim ka ba sungo kuya da mesim ka ba pang ka mesim ngakwa benyang ya kene ka election na menta upai ba nongsong sinong jong ka umsing bat jong ka thamri boy bai jongi i nomor ba how to snem arja khalai ngalai de yele ya ka election now sumbol bambuti hatu ko por arja khalai ude independent bat ngi ba uni ubamati uni usumbal hatu ko por independent ba how arsa ka pra ude kelas ka parti
But hadin kata barang iba tahu kandidat lan tahu ujob nak parti PDF. Ujob. But ngai ba ka thong jong uni bombiti lan ne ka PDF ka don hok thong. Namar ka ne ka parti ka badang kuit ka barang suba ka badon jing thok bria. Pi ngi ba ka di kampat thok bria. Ha ka diga sansnem ka bementa ka balalek hajin don jong gini ki perlok gini ki minister mo iba bantidor lengdo bolong sport minister haju perlong agriculture minister ni bagane ke parti PDF ka persang banlek bon ki jingkala na banta ki jongi unong song sinong jong kan ka jela ba i jongi om di tang kata ndi kane ke parti PDF ka wei ka thong ka bandengkong ka de hak tu ka por ka ba nang de hak ka por ba long chief minister Dr. Mukul ba pendu ya ke pendu bor ya ki rang ba sinong hande lang ba kani ke parti PDF ka bayang rang ba bat lang ba jingjing rang ba jong ke parti PDF kani kala pelong ba ki babuan ki pai ba ki ba kani parti kadon ke jingkerman nam ta jong pai ba bat kumjuru batai pindiat kendo syapang jong ka agriculture de ki por ki bala de agriculture kampadon kini ka agriculture policy no hadin ke jengwan jong ba bantidor minister jong ka agriculture lasna ya ka agriculture policy jong ka state jongi bat kumjuru habu idon ru ka sport department ilasna ya ka sport policy hagi sanpo sinem ga maswa ka sarkar ki lek kiwan kimpala basna ya ka sport policy hende onda ba bantidor wan minister bedena ka parti PDF golong ru working president jong ka parti ilale ya taka kakam ke barat ba lasna ya ka sport policy nam ta ki kun samla jongi bedon ka sap ka phong bedon ka talent dia tak daw ilale ke dia ka bedon kam bat ya kan ka sport policy latre kam la pun urlong ha ka jela jongi leng ba kan ka parti PDF di pinken ya kata ngimla benong namar ba hak ni ki demokrasi bang mo don ki barung don ki memi mo te hande ngai ba ki bru ki ba ya kan ka parti hadu menta kidon kidang scam hadu menta Hoi minta kasih la pendep ben file ke nomination minta khmat kelar de sakapor ba inmi ben penlong public meeting ban ngi kerpat ki nok snong yo kom sing jongi ban ya kersan lem ya nang begini yo ya ka jingjob hau hakane ka election bat ngakermen ru ba hakalai terik mo kasingi ba ngin nyobot ngakermen bangin yo ya ka jingjob bulan burong nukong ngahaban page ya ki nongrep jungi mo ka ba ngila syam jenjar ba ka sing konstitusi jungi kadang de ka konstitusi ka ba sadin ma bat khamtam ngi haban pe ru ya ka jaj ban riu jungi mar ba babun hi ki briu ki bana shabar ki la urung ka tap apo ka briu nyu trap jungi atar ka bodar issue ngi haban yakran ka bodar issue ru baro sikata haki government malade ru ki la yakran handai ke mlong ba sukses andang ngi lawan hakabor ngan keren bet namanta ka jinun kam jong pajba bar khamtam ya ka bodar issue arder kan la ngi la yo Dr. Bom menta arder ka praru ngi la dep ya Jason Molong mo ki khamle na menta ka konstitusi jungi hoi kila tre lesa ibor bakila henreng ka jingdon kam jong konstitusi jungi ka don kam khambun te ngakermen ba ka jing kersan jong ki pajba jungi ngin sa la bentre khamba shu om kum kini ke MLA ki ba dep mo kila shu kular bat ki kampen le ya ka kular shu ka election ki kular henre onda kila dep election kila ja shu ka election menta kila sedang mi biang ba sedang bon thit ya ki nong song jingi kam sing konstitusi jingi kam de shu konstitusi ka ba ki briu ki bi ya kata jing syathit kila suthu menta bangila don kam hida utrai sunong bat utrai sunong bat bala menteri ya kam bon kerana po assembly om bon shu shongkai po assembly mo shu shongkai video mi la kai mobile kam de ka jaka ka bangin ya la kai hang dei kami i bai ba Jason i kran sisin ro po assembly bat kiwi ki MLA ro kam kran ya ka daw ba jong jai ben riu jingi